Noyalam Kaseng Congress Ubadairu Chief Executive Member CEM Barim ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC uba pencengain lang NSM ula pendep ya ke jingtep kerteng ban ya kun ya kene ke election MDC na mau khar pentor umkra ka ba ula mi khman menta habakren syakilat pathai kubor uba PNSM ula penpau ya ke jing sngo scam ba ki pai ba ka constituency kindang ai ka jing shania hau bat ban pentikna ba un sya jit biang syapo district council ngas ngos kamban job hakane ke election namar ngalano seniang shibun syaka constituency badru syaka KHADC lengba ka jing menjur yaki babun ki bil ulaong ngilawan ra yaki jing penkela amendments badon kam ban ai jing itu yaki seng kentai bat seng samla haki dor bar shnong ong uba pencengai haba banjur halor ka jing don kam ban wanra shu shu yaki jing penkela kenang ban penbha bat penjanai shu shu yaki an hapo ka KHADC kenang ban penkelain shu shu yaki jing trekam na ke benta ke jing mentoy jong upai ba ka thain baro ka wei nalor kata une unong elam ka kongres ula ongru baka parti jong u kala le sya upai ba ban pan ya ke jing kershan halor ki shipau teli kiman ki ba kenthop ya ke jing don kam ban buddin ya ke jing terwa ban penkela ya ke 6 schedule ka riti sensyari badru ban pentikna ba ki ne ke jing penkela kin penmentoy ki trash nong riulum ka jela uba pensengan ula ongru baka parti kan ya le ban penbahabat penjanai syu syu ya ke jing trekam jong ka executive legislative bat judiciary ka KHADC da ka ba penbha ya ke jing penmi pisa ban pentikna baki nong tre ka council kin om ya kendu jeng ha ka ba ya dewat ke jing siu ya ka tulom ngi kularu ban syim ya kisin jam na ka bentaban yada bat penne pensa ya ka mariang kentup ya ki telong da ka bayat trelang rengkat bat kino yalam shnong bat ban kentiu bat penne pensa ya ka ketien khasi lingba ki rensan baper ula benram Bilang ke Kongres Parti Jongi, bila don sepuluh kimat, tiba ingin yakan hakanika election MDC Raja Pusat dengan kuliah lihat, hi kamat kebaningkong, kebaliang nagaliang jumka Kongres Parti Jongi ibu ia ketong kalong. Ban butin halor ka jing penkela ya ka sikshidil bat ban pentikna baka jing penkela kalong ban penmentoy naga benta jongi kamat ka baal kalong ban pen baha ban penjanai hakatnat sensyar executive hakatnat thawain ne kashari hakatnat ang budong hakatnat thawain legislative bad hakatnat bishar ne kashari kabang yung ka judiciary jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kamut kalong ba habor rightly kitnan ka executive ka legislative bad ka judiciary ngin persangkat bala ban penbaha ban penjanai ya kajing rikam kabalai ban penkelain ia ka pisa ia ka pla pisa finance jong ka council lengba kitna lum ne yo pisa kenang ban penkelain syu ia ka jing trikam jong ka council bat ban ombu ia kinong trei jong ka council ha kajing ia kamat ka basau ka bangi kum ka parti ngila bu kalong ban yada bat ban penbha ia ka mei mariam lagalong yaki kiwa ne ki khaw ki betab da ka jing trilang bat ki kur ki sang ba pher ki shnong ki rai bat ki hima kaba san ban penne pen skam bat ki ya ka tin khasi ki ten rai ki riti ki dusto lengba ki ren san ba pher khnang ban pen pau nam ya ka jing rusma jongi ha ki riti ki dustur barkan longru kalan aikam aijam yaki beriu jongi nangta kamat ke ban riu ban thau kilat kilenti ban yo jingira pisa na ka sorkar jela ne sorkar puden na ka ban pagi kam penroi hagi snong ki rai bat ki hima kamat ke ban nyo ban penklan yaki an bayadei bat ka khendau ka siap kumjuru ban thau kilat kilenti kumnu ban penskam ban yada yaki jaga khaput bat ka asam daga bayatrilang bat
haki hima kabuat ka bapra ban pen baha ban pen klan shu yaki an haki hima haki shnong bat haki sang baper kat kum ki dustur jongi kenang bakan ombu jing ya ka menta bat ya ka bansawan kamat ka bakandai ban pen klan yaki ying ka sheri di kot bagyong haki shnong haki raj haki hima bat district council kenang baki briu jongi kinsuk hakakam bayadei bak jibishat ban pemjuru ban pilat prenti yaki babun ki samla ki bawla pas ya ka lo bagin participate haki kut baper hapo rikasi jogi nang tang ka bashipo ban pentikna leng bagi an ki baklain bagi kenhun neseng ki farm ki companies ki institution ki dei ban pentikna kat nongut kila ban aikam ki kun samajungi shwa baga council kan sha ne ajing menjur leng bagi NOC ki permission ki consent bagi license kita gelong seputuli ki mat ki bana kalyang jongga Kongres Parti ngilabu hakmat hakane ka election ajar aku san nga don ke jing snus kam namar ba ngatip bagi pai ba jongga mohar pentor mukra kin pensiongnya kat kum ki ki kam ki bangla persiang ban sekri hagi shnong ki thau leng bagi sport club leng bagi sengsam shnong leng bagi dorbal shnong ye ki kam pen roy barkum juru ka jingnok senyang jonga ka dei barki babun ki an hapo ka council na ka benta ka bahaga miat dong ki briu ki jongi le se halol kita ki nongrim na don ka jingkan men baskam bagi pai ba mau khar pentor pra kunsi kinang ai benga ya ka jing persian robor nga thai bisu tho hi kanu ka an mar ya pas borobor nga thai kan gon hi hang neng tai ki bagi jingdon kamban police dengan thai kita ngan habale lang baki amendment ba per dang menagan ni dang wanra abyang ka tuka amendment jong ka administration of ilaka amendment ak arjara phulai sebagai tiap ka sengkan thai ka sengsam mai ki dorbar snong ki dorbar dong ki wei te kum kita ru rasa ngidang laban police biang kum ju ru ka jingade ka social custom of kesi lineage amendment ak arjar ar phusau apply ka bangida don kam susu akaban penbahai ki dorbar kur berkiwi dengan mut ban ong ba maria dep ki amendment kan police tendingin haban lebha hoi kidon kiwe ki bor ki ba persang ban sloy ken real dang ile syakut pada ka umnu ka supreme court ka ba ma te ban khangi kirang ba snong bakin rekam namar ba la ibor ha ki paragraph jongka 60 te warka dwal pusu ka umnu ka election commission of india baru governor hoi ka office iba PNC i don ha ka office of profit tang ba kam dei ka office of profit kum bala batai ha ka article jisba kendai puwe bat jisba kendai puar nama ka artikel cispak kendai puwe bat cispak kendai puar ka batai yaki office of profit hapo ka sorkar jela bat hapo ka sorkar pedeng kan baka district council pada kamdei hapo ka sorkar jela kamdei hapo ka sorkar pedeng kadi katkum ki paragraf bal aibor haka sikshidil laju ong borobor kani kadai purely ka election district council katkum ka paragraf katkum ka artikel arspa saupusau ar but 60 dilai pihak ni artikel ispat ni huwe kalau ada ka state kadai ka provision nam ta ka state kita dengan ban komen akan jadi ber ka provision juga state nomor na koron komen ni ka provision juga state nam skushu bakadai ka election district council nomor ka artikel ispat ni huwe ka ongkum ni bagino kinu ki ain mo ha kimna ban apply kumhana kalana ka laispa new way clause A sub clause 1 romance kong ba mo ya ka religion sebagai ya ka social practice ma ban apply ki central law nang ta ka don lagi dei bat ka customary article 3 laispa new way clause A sub clause 2 tengiru ngidon ha ka paragraph 3 juga siksidil customary ngidon menakan ngidang wan dang pas ka tu ka jong ka dorbar kur kadai lembaga paragraph 3 J dan bakla kabangi wanra ya ka dorbar kur dia kaji semua jonga kan ni kadai ka election district council angin nompat don kam ban ya perta ya ka artikel ispan kuwi gidang don kam ban ya perta ya ka 6 ban pen klan shu ya ka 6
Namar ma hagome nang pite la ya khlelang te mo gidon ki generasit bami khmat da ki way ki bomdei ki tribal ki jongi ya se gidon ki sit te ngasu bangin patdei pan ya keren ya artikel thalais pan yu way haka election di council namar alais pan yu way ka keren baik bakadei ka jongga state